คุบเล่พีบาร์โรงีเปรียงสุบายพีจะกระทบขบวนตากระจันเมียนชอนพาจะกิขบวนงีเป็ดช่วยกินกิมัดประกองสันเป็นติกนาอูCEO กับเมฆาลายบัดเป็นคลานีกิบอร์ปาฮาราบัดเป็นลงกิปุเลตบัดกิชิไป BSF ยากระจิงยาดปาฮาราฮันนองบะเป็นสันกิกรตอง National Parliamentary Seat ยาลากิเนียนักบันตากิ Election ลูกสภาฮักเรนซานปัดบะบันเจอร์อุกรตองชิเมนอุปีเตอร์ชาลัมบากิปัดบากระชลอง Parliamentary Seat กิลองกิบัสตาร์ฮักบันเจียนองมิกมันบัดเป็นลงเจียลังกับ BJP ฮาโอกลันบันไอโหวตชากับ NPP ฮาเมฆาลายกิขบอร์กิปะปะเนี่ยอุ Chief Election Officer อุ BDR ติวารีอุลอองบาฮาเดียนบลามีกิจิงเจียกิบดังเชนลาเป็นคลานยากิบอร์ปาฮาราฮา East Khasi Hills District ขนังบากันอมดอนกันโนกจิงชาเป็นทดฮักกปอร์ Election ฮักกจุกปอร์ฮาเดียนบลามีกจิงเจียฮาชลองบัดอิชามาติกิปุเลตกับ East Khasi Hills ฮารังกัดกับ167 Battalion จงกับ BSF กิลาเป็นลองยากจิงยาดปาฮาราฮักกิกัตโตกันเนกิดองฮานองบาชลองลาเป็นลองยากจิงยาดปาฮาราฮักกิดองกิบจุมีกิจิงคลุมาร์จงกับนองบาชลองกุมกัดฮันกิตีลาดคราโกราไลน์นองริมฮิลส์นองชิเลียงกับยอรินจาลาพลังRRคอลนีปัดปอกเซยากันเนกจิงยาดปาฮารากับ4 กิโลเมตรลาสตังฮักปอร์พราบเจมินสเตมบาลาลัมขมัดดาว SDPO กับสตาร์วาชิชบัดจอยตีวาลังกิชิไป PSF กิลาเป็นลองรู้ยากจิงยาเมอร์จิงมดบัดกินองชองชนองบัดกิดขอดชองกิดอร์บาร์ชนองका विषय है और सरकार ने प्रशासन ने हर स्तर पर इनसे निपटने के पूरे प्रयास किए हैं। राजनीतिक दलों से भी हमने बैठक करके जो स्थानीय संगठन है उन सब से भी बैठक करके उनका पूरा सहयोग लेकर के इस तरह की घटनाओं की पुनरावृत्ति न हो इसके पूरे प्रयास किए हैं। कला दे कजिया ले अपन किसान यला की जों की निया बात की मात्रे कम जों की नौ मी खमात की सेंगसान पर थे बात आर ngोट की करतों शीमेंट की लापन मी या की मात्रे कम कुम कजिंग तवा पंत्रे कम या का ILP कजिंग थोप या का क्तेन खासी बात कारो बात की मात की पेदे कजिंग कजा खापोन हकरनसान पेन इन्या का बला लोंग हमोखार तुंग इने भाई शकिने की खुबोर Hakane ka krensan pen inia arngot ki kertong shimet kata uba lakon kama bat upita chalam bat unong mikmat ka RDA kata u General Secretary ka UDP uba Gemino Mautho kilay kren shapang kimat ki babun uba Gemino Mautho ulakren shapang kimat ki bayakren daki postnam ki bakin thop ya ka jia ka jia khapot hapring ka Assam bat Meghalaya ka jing thop ya ka tien Khasi bat Garo bat ka jing dawa ya ka jing pentrai kam ya ka ILP Lalu muncul we cat lebih lebat ibadah akan tidak terang setelah mini jom dari India nanti terlalu kecil baklah akan lentiar kecuri nam omma kan puar tadi Islam ikhemla achievement ikibabul kita kecil community akan yang tempat pak and doing all 52 years of wasted opportunities you don't kiki bangilang day perle dalam ikhemle Hakajuk por ukertong shimet ulakon kama ubanjur halor ke jingdon kam ban kintio ki baduna hakak yo kakot bat kumjo ya ki bashem jing e u ai jingmut ya ka jingken thop ban kintio ban pin jana ya kasap ki khanna hatnat puli puthi kajela ut kedawru ya ka jingduna ki doktor ki balat tebet hakalyang kakot kakhya Kamtam haki tan nong kendong kum ki PHC bat ki HCHC. Kahagam misal mereka dengan mahkamah berpengaruh kum nongin perkat semua ya kau boleh putih. Abang yang perkat semua ni hampir saya ni primary school bat ni middle school. Nabat kamtam ni pek di sekolah serta. Kum nongin penhari ki PHC jadi. Abang ini hagi kan berada di hospital jadi kita terlalu bagi spesialis di dalam operation theater dan ayat orang yang gila hampir berada di PHC dan CSC di dalam. Ukertong shimet uba Peter Chalam uong ba ka election MP kaya pair na ki election MLA bat MDC bagi pat ba ki de ban long ki bastar ha ka ban ya jet ya ki nong mikmat ubar jor halor ban pen bha ya ki jaka ai jing sumar ka puli puthi bat ken theu ya ki lat ai kam ai jam kan ILP
Kaum dari ketangkap akni ai kabur on kabur polisi kabur dia bersuara itu di kabur siapa kabur jadi kabur ayo pergi kabur kadang ke practical system Kipan pa kibalet banya sakhi hakate kerensan glacier bentaru hakaban bo jingkli ki sha ki nong yalam seng san pertai hakaba ki layo ru ya ki juba baki kwa Bureau Report DD News Meghalaya Ukur tong shimed uba Peter Chalam ubadei unong sat an ula banjur halor ba ki pat ba ki dei ban long ki bastan hakabaya dei ban jet ikinong wi khman hakashalong parliamentary seat hakaba uyeng ban yakun uba Chalam uyeng persha iki kertong ki bana ki seng san pertai ki bakhan khan bor hakabaya dei ba ka jingkli ka ba labu akhmat jong u hnen kasngi uba Chalam uong Baha Shalong constituency ladon hadu nyupusan na kashispa ki pat ba ki belanang la start bat ki nong tap vote ki dei ban long ki ba start ban jet i nong mi khman da ka bakdo ba ka jing thumu ka jong u ka long ban ya trailang bat upat ba hakino kinu ki kam badon kam uba Chalam uong ba menta ka rai ka don ha ka jing bishat upat ba bat ki pat ba kin jet yo kurtong uba ki ibet ling ba ka jing start ka jong so that now the court is in the people court, the ball is in the people courts, so that with their wisdoms and with the first and second thought, they can choose right candidates this time. Ka Meghalaya BJP hnen ka janmet kala penlong ya ka jingalang ban ai vote sha ka kertong jong ke NPP ikong amprin lingdo ka BJP kala rai ban ompenyeng kertong ha ka ne ke election henry ban ai ka jingkershan ya ke NPP ka ba sunrop lang bat ka sarkar NDA ha shalong bat parliamentary seat habaya kren ha ka ne ka jingalang umentri ka sarkar jala uba AL hek ubalong ulaong bakipat ba na baro ki jat penriu kilong kawei bat omdon kanu ka jinga pher jat penriu da ka ba pha ya ki nong kit kam ke BJP ban khapre pe ki khman bat nyon hakashap chokakot uba hek uong bahaba kila plate ki khman kinyo i ba pho usentiu lotus uong ru bakinyai pteng ban pen khlanya ka BJP ha Meghalaya Hashwa kani unong ai ktien ka BJP uba M kharkrang uong bakashap chok mentri rang badu kari Narendra Modi menta ha Meghalaya ka dei ka kon but way ba ki pat ba kila thap ha ka kot ka vote ka jongki kan let cha umbudi का सिंबल अभी हम लोग को मेघालय में हम लोग को चुनाव कॉन्स्टिट्यूंसी में किताब यामिर तस्वीर दिखाया Kaseng Voice of People Party VPP kumshi benta jong ka jingalap election kabala long ha ka jingalang pat ba ha ka snong umulong lalam khmat ya kani ka jingalang da uba dame wan hi el rimbai ubadei president ka VPP cleariat unit harangkat ukurtong kaseng VPP u Dr. Ricky AJ Singkon pat kiwe ki khot jong kaseng ka phang pedeng jong kani ka campaign ka long ban pin thamai ban wan lambiang bat ban pin kala ya ka chala Meghalaya Haka jingkren jong u Dr. Ricky Singkon ula pen pa ya ka rai ka jong u ban rung shaka kam politics ka bala ai men siem lingba ka jing trang ban long ka sur na ka benta ki bam don sur bat ban long ula do na ka benta ki breu ki baduna ha ka yo ka kon ula mat phang halor ka jing long kong san jong kani ka ya ka bathamai jong ka jing sun sha da ka rukom ka ba khut ka badon ka jing ket clear bat ka hok na ka benta ka roi ka par jong ka jala Meghalaya Kading ka pasir khay kalabam do ya kawe ka yeng ha ka snong so ni dhan henen ka janmet ka bala penlong ya kani ka yeng ban kala depe kani ka yeng ka dei jong ikong itales kemden bat uba tiwen wajri rengkat kisan ngut ki khon jong ki ka badon bok pat ka long ba kani ka jing plu ding kala ja ha ka por ba ki dang don ha ka jing le jingo yai ka me jong ki la suba ba ka daw jong kani ka jing plu ding ka dei ka balami na ka kamra shet hakaba kidang shoot dapshat ya ka jing ba miet hajwa bakin mi na layeng keyboard penyat snong bakin thop ya orang ba snong uba wonder kemden kila dep pentep biang shaka office jong ka block bat keyboard pulen na ka benta ban yo e ka jing rap kat ba ka jing persyang pan penyo jing rap kala ya chaprang kani ka long yeng kala mat e ka jing kendu mau siang ha ka ban te biang ya ka yeng ka sem ko jong ki na kani ka jing du ka bakrau
Kajing pendon kam ya kerukam pensapriang jing tip tenrai jong ki garo lingba kasur jong ka bom balatip da ka dol doka la penlong ya ka program ban a jing nang jing tip ya ki nong tap vote bat ban kentie ya ka jing wan jong ki jing shim benta jong ki ha ka jing tap vote ha ka yo ka bajulong man la ka tayo ha ampati kadol doka program kala kring ya shibon ki paj ba nong tap vote ki barang khe bat ki palasan bat kumjuru ya ki khna ya kani ka program la penlong kum shibenta jong ka sweep program ha ka jinge trailang bat ka achik theater tura haba ya shimbenta kum ka kongsan ha kani ka program ka deputy commissioner bat district election officer ka southwest garo hills ka hima nayak kalaya kren bat ki paj ba ha ka ba kala kentu ya ki tu baro ki balayo ban thap vote ban mi paj ba ha ka sni thap vote ka khat khnai tarik menta ubnai ban thap ya ka vote jong ki ka Meghalaya Bihari Yuva Manch kala penlong ya kaching pun khoj hasilenter ka wa shirpi ka batut lengba ka than cantonment kinong tray kam jong kani ka kenhon ki lalum shibon ki jabo na kani ka wa ki don shibon ki plastic na kani ki jabo ki babu jingmai ka mariang la jetep ru ba ka Meghalaya Bihari Yuva Manch ka jipun khoj ya kani ka wa man lau snem ya kani ka jingpun khoj la le na ka benta ka jing le niam chai ti chat Kamadan yele kai kabang sudap shna thamai jong ka dom moba ha ka shnong se le la ple da additional deputy commissioner ka West Khasi Hills district iba IV swear hinin kasngi ya kani kamadan yele kai la te hapo ka project Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act MGNREGA hakani ka jinghalang ple lawan beneshim benta da ki kle no yalam shnong bat ki dukhat jong ka se le sports club haba ajing kren uba IV swear ula kren chapang ka jing mentoy baper bakishnong kila banyo lingba ka scheme MGNREGA bat ka ba mat phangru ba kumno kani ka program kala kante ka jing em jong ki breu bat kishnong ki thau da ka ba penyo ki surok ki babha ki madan yele kai kelenti yat kejat bat ki chaka sat jan dada hakashnong kilong kum ka footpath kum ka surok kum ka madan football kum ka pundung kum ka klausno kum ka Ganwadi Center, kum ka Dorber Hall, kum ka Light. Gini kilong ki asset ya kashnong. Bar kashnong ka badon ya kini ki asset. Kalong kashnong ka bakar kubha, bat ka ba itnat ka pugupi. Kasing samla nong po kala penlong bat play ya ka fort per chamkop ka badai ka limpung open Meghalaya basketball tournament hasajer basketball court nong po menta kasngi Uraja Brahma MCS Additional Deputy Commissioner Ulayadon lang hakani kasngi ple kumukong san ringkat bat ki we ki he ki han kathong jong kani ka limpung kalong ban kinte ya ki kamele kai kum ka basketball bat ban ai rinsan na ka benta ki samla bat ban ya kon persha ya ka jing di drugs kinong ele kai na barok ko ka Meghalaya kin saya shim benta hakani ka tournament haba ajing kran hakani kasngi Uraja Brahma MCS Additional Deputy Commissioner Ribhoy ulaya ro ya kaseng samla paruloong bakila shim ya kabenta bakong san ha kaban kente ya ki samla mentapat nginepet kajing long jingman ka sun peneng hasulong kajing shit kalong 8.8 degree Celsius bakajing kriat kalong khatlai point khandai degree Celsius kajing sngem ka hau kalong san punreu na kishi spa man step pat khandai pusan na kishi spa janmiet kala pandon kajing hap slap haringkat kajing tiat uperthat hakikat to kat ni ki jaka shwaban poi shaka bakut jong kathup khobor ngi pet biang sai hisian ni kini ki mat pakong san pentikna CEO ka Meghalaya ban penklan ya ka bor pahara bat penlong ki pulet bat ki sipai BSF ya kajing ya pahara hanong ba Penkesan ki kertong National Parliamentary Seat ialah kinya naga benta ke election Lok Sabha ha kerensan patba. Banjur ukertong Shimed upita calam bagi patba ka Shillong Parliamentary Seat kilong ki bastat ha kabanjit kinong mikman. Bat penlong jialang ka BJP ha Auckland ban I vote sya ka NPP ha Meghalaya. Te parlok kat tu ngilak poi syak bakut jong kathup khubor jingi menta ka janmiet hado bangin da yasham yang bat phila shai kasngi kublai phi baro
युवा शक्ति, नारी शक्ति, गरीब, किसान, इन सभी को सशक्त करता है। हमारा फोकस डिग्निटी ऑफ लाइफ उस पर है, हमारा फोकस क्वालिटी ऑफ लाइफ उस पर है, हमारा फोकस निवेश से नौकरी पर भी है। इस संकल्प पत्र में क्वांटिटी ऑफ अपॉर्चुनिटीज और क्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटीज दोनों पर बहुत जोर दिया गया है। In more national news, senior BJP leader and Prime Minister Narendra Modi has said his manifesto is dedicated to youth power, women power, farmers and the poor. Strong expansion of social, physical and digital infrastructure